Usamla Vicky Nelson Marbanyang Youth of Meghalaya habakren biklat pathai khubor menta kasngi ka khatlai tarik risau uloong bakasinchar khadar kabamenta hakajela kamdon kamshu ublei ne ya ubriu kadon kam tange kapisa baruksoi uloong ru bakumba lami na kapor heki social media bakilat pathai khubor ba pher ba unong mi khmat jong kapin ursla constituency ba preston tinsong ulakren balada nganjob teyuk sui ru nganjoin bet Katkum ka jeng UI jeng New Samla uloong bakathan pen urusla ka jelai tang de ki khubor ki bas new suda bat kat banang mi kisngi ka jela Meghalaya kanang hiar ha ki kapuli kaputhi ka koit ka kya bat kum juru ha ka kamrep kamriang Namar ka jela jengi ka don hapo ka jing sinchar ki balik don por ki bam don shu ka min sim sngolem bat ka bakwa tang ban shu ring brawi ka jat ben riu kham tami ki khun samla klem ka jingis ne ya baro ong shu uba marbanyang Kalau sunu ki mengelak try di private engineer su bagi designer ban perpale kan ya kipan percentage ka bahe kan ka bamla long nalor ki ang ba upfront bet dengan ngali dan di perlu engineer badan tipo municipal ya ba meleng kisnanga kan ya mak kapung ka jing bala hapsi bi tengar ngi hapsi mi ki bala tama usno tanat kan ne project banong maketio ombele da pi pin tikna nga ba tau divisi yang pi unle kan ni project temele kalau hadir terus saya hadir bunale ya tak bisa te Katung kedor sebenarnya project kejeng he sebenarnya project kapanga saram hu update di kula. De plus nta bangala lalu bang register ini ka academy register ke central government atau corporate affair la janda license ngala mun khang no he ke ne bling i kompoi shisnuru. To ni akomben junga bu khang no me yo me hapsi ko fain. Nta tinga bang em ni apshwa bu la kula ru pustun. Apshwa bu la kula ru. Bang em khang no to me bang ta em no apshwa bu la kula ru pustun. To menta bade hari license kawan ka paper junga na po ministry corporate affair kawan komba kene fikene company jipi pla license plus setup kan ka GST nga filing ben every month dengan tip bahas file ka ITR and filing no haba ka padan zero transaction ha ko company padan kan no ka jing training kan no padan ha ko company te kawan ka pre ba fiap siu ya ka fine ka 3.5 lakhs ni kala angkat si saula ko kawan ka kot hirum de ne ba suang hal uang ubri bo phone nga kata ka kot ngalip ni kan yu Preston level 0 ro skill jini unong rap dan skill re unong sna kali dan skill re ki batre office dan skill re hospitality dan skill re te nak tadaw ngi hap khat gi bre na bar wong ta Preston te ngong to sam le re ka badai kata ka fi mapi te ngin le kam no nga ngan ra ni project bangi ni la kan I skill ki khna hani dan detail bro detail sekini project bangi ni la kan I skill we pu khna kawan ka pisang ngong pi 1000 crore kawan ka pisang nak central government ban pumpuli ai kena kibon kubri baca begitar ban pumpuli kena inai ki skill inai ki free course but te nalon ta bude ngin yarap iki ru begin siyo bang simdon ki naka government kibri bla dan skill khamsok bang simdon ni government kum na po PMGP na ki bank sing ke te ta jing khmu junga ka kata ba hiba perkhat mentai bangin perkhat ya ke employment bangin ang bangin tray ya ke kam sarkar ka malong de lero ni la banong bangin apoy kata kapik jong kata Meghalaya yang bangin amra apply kam sarkar ka mamla dalili ro mamlalong kan mi ka post ka way kin dong apply di silap ting dong baboro ngini bel kam sarkar lada pista kan no ro undan hi wi bro kam start phi lada nga sta kan no ro undan hi kam start nga te ngim de sure ka por ngi men perkhat ka kam sarkar ngi la de bin perkhat ka kam de te ka employment issue ka de ka livelihood ka de yang banga ngala ne mangan ra khaw se yang bangin bam ki khun ki lok janga na kren da kata ka sur yu kan ya kan ka sarkar ba kumu ngin thaulat bangin yo bangin ai ka skill kini khna i khon samajungi siang la nong nong ta bisan la banga ngi kai ki kumu bun operating machines kumu bangin snag machines te udan ki wek engineers na kawai ki department na ki wek ki streams kumu agriculture na po ka medicine na po e kini wang ni tray lang ni ai skill kini ki nang ta kin sasuk te ban wat kam na sanga tama u kentat ni kata uang bangin dan kam mon kam dong ba ngat dei bu memang start dong bangamla ani kam ha kontak bala dan gibre na bala dan do kharban le kam ki stream ne kin lapun kadi ko wi project la kuntuk keteng jogene bang mo bansangi kadi ketek point academy hakane ko wi bre la ketek point academy private limited te hakane ko wi bre ka project lang kindan pun ki lines kin bun stream kin mila bagi khna ko am puli yo ni hape ka market jong ka pathe mentar ken ba kadi mana yo be bang batre tang haka cerita agriculture ne cerita medicine ne ni habis belum lang borok kan te nga khaman ne kum bai ong tan mo nga khaman ne
nak tahu bang mentah nak ni projek ngalang barang mentah di polak nah barang mentah ni projek last kadu ngai kendu pistun udah mu umah pun sekunya ngai kan kan ngulang ngali terwa ngai ini kan uang mu bangin lek kan kan tengah nak kata kajing kular kajing nak bersih bagi dokumen si bro te hari yang tadi kawan kau jangan satu government nak Ministry of Corporate Affairs kau me hapsi ba fine kan ni ba me nak set up ni company license ni kami ai tengah nanti dia kata tengah ngalek keren ni pistun office session daka kenti jumpi daka jingkular jumpi yang ngalek ni project mentang hapsi kan karan student ngang ni opsan nu hapsi solak sangat mentang ngalek kendu ya bicara accounting yang kendu ya company secretary ang tangla pangin bangin nomsi ni pisang ya hapsi ba ngalek yu ngapni ka dokumen kawan kan nang central government ru uang ba yang kan ngam belum teng sawan ra hingang ini lebet pitip kan nu lalu dikini bangan snai ni project kan nu ka time jangan waste nang tak ni project di kisau sansnem na plut pisah la poi hentang habaram mentar di polak na habaram nam tang ni project por ngalek kendu yu ngang ngile mo sa kan project adaptation bisa kan sa sang ka kamram jupi bepin le uang kumwe nga uang ba dan kam shu wiki ketu project jupi lawan kita kharwana bar ha ulawan kita khar kita bar ban sang ban snai kan project phim dan kam shu repi kam ngam su pher por bo uang kunta kan ni sarkar ni perstuan kontrak kidai ki nong ri ki nong kedup ikje kendriu ki nong ri ki bar cela nga yu ga khamlet ong ngalaki di kisnem ya kan kam khamong yu ai ka pisah na ka to state government jupi ma bangan yo ban snai kan project namata khna samla ga khamong yu ba sna sanction ma phimo ka scheme jupi na government ga khamong ta sin ru ngalaya keleng ngong yu ba ka kam ka pisah la le ngam dan kam he ka pisah ka state government ka pisah nga kwai ka state ka central government di 4000 crore ka central government ka lambang namta ka development namta ka skilling juki youth namta ka development juki khna samna nga yu ngong ba ye phi sir nga dan kam tang ka MOU na phi ke MOU ka ban pentik na nga ka bangang ade nong song jong kan ka jela ba pinyo pin ai la nga bangan ran ni project tre na nga ke MOU ro nga kampan pisah na uang ba ai daw ba ngim dan pisah re ngim dan revenue re be kam no dikino hikai ro ngim dan revenue re bangin ye ki post ki balat menta ki ro umla ban thak post beli uang komno rumbai uang komno persoalan bangin dan pisah ngin thak kam ki bro ngang ong kwa tek tu pisah jupi pikwa pelut kecil blossom klip pelut pikwa thau ying moi ki barjala kli wat keleng hadu ba jing wat lembur kata ka ying bangala limo asmangaro li wat lembur kata ka ying ban thau nam ta kini barjala ba hadu ba blueprint ro kapsna ban yo ban IA suk kata ka ying kesaniki di ka ban sign MOU ban di ka jaka jungi ka speed sign hano kam ki nong hikai ka speed kim perkhat sure ka imlang salah dia ru ngayu ngong ba ai ngatang ke MOU kani ki central government yang kal ong te bakan ai ka pisah nga bakan ran kani ka opportunity nam ta ka Meghalaya state bangila ban penkinti ka ki khna samla bangila penkinti ka development dan kam teme ka yu jong me ngam dan kam ka pisah ka state government jong me ong ai ngata ke MOU te ku ong komno Vijay Kumar bende mo me bangan ai kata ka MOU ha ngi ran nga ngate na ka mechanical background na kwa non ra industries bahe ne ngi non ra komno industries hane la da khna jungi kinang start kan mo to yu bangan ra industry hane la da nga hap ai kam bro bor jela kan mo to yu la da khna jungi hi udan kita ka skill bon tre industries bahe hata kin long kan tio ka jai ban rio kan te uang nga kini ki IS ki no ni Vijay Kumar ba ni ladan kini ki ITs haru nyu pratli tanpa kibam dan jumut sudah ida dak kantin jumu hi wang ta pakin dan jumut sudah hadu kata ki nyu ben phi kini ki birokrat sungi bale kini ki birokrat ki nur rupi ka kam jong ki dek ban chu ban bet ban chu tu bet dalawan ka sarkar thamai maki kini ayu kin chu transfer be chapo ki Delhi Mumbai Singapore kat chapo ko kin transfer no manu ban liwat ki phi wan phi liwat mangai ki berlabang ka pisah tu usan ngata kini ki minister kini ki tham jabi ngode kini nong ilam jengi pada tu maki tu lang berkat sure ka development jengi knaru bambet te hadu ba ngong ipi ngadum kuput ke start por bawang inga ba lawan kita karena bar bangan sengi kene rupi hadu kata kempo ini kasi ngadu por bokran media ro ni ki kam kini ki politician mentang ki bikin let keleng gieng bikin let bikin krong ni ka bikin wat ka vote ni ki brio bikin ki krong ki ong ba ai lat se nga bangan long sakri jung phi ki ong ai lat ba phi de ni de ki try ai lat ni bikin long ki sakri jung phi